ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Yakamet basa kongwan saralen wanyang Ryngkat ikun genthe belasai nakpo latep dan Burom no menen gesngi ke sautrik urempang hapu ulum jengtep ke belang Presbyterian ti sau nongston Ryngkat ke Ummat Kthang. Hak jinglet niam bakhadu la sakhiru badiki hajar ngut ki pajba kila tuit berwan sngolam halo ke jingdu no ikitiga atli ki mensim bakodor Ryngkat ke jing pentingan ni ki bahayeng hasam. Kumban chupen ken mau bahaga janmi jong ka artrik urempang ha kapor hendru shiteng ketika long kemik la du no ela ka jong ke jing em Ryngkat ikhun bahaga kapo hadin bu tengah jong kau balai shong klat ubiang ku parnong sit ulawan ben peniap dusman da ka bapom da kawat naki benta jong ka kli hadu bakanda klat hasan. Katkum kejingkran na ki bahayeng la ong bukte kurim balai thok kenti kurim dan Burom ha ka arhu pratrik uno pra arja arpu ar uraya shong klat mentala kumban ru benai AA ba ketika long Kmie bad la ong ru baya iklung baha kepo la ap Kmie lenti setang daki sengi ban sakhano. Wansaralin wanyang kadai ka Khun jong kan dari wanyang prading lim koi na kasnan pisau no sponsorship kadai ka Khun ka basan na padang gi khandai ngot sipah la khai i ka khatlai tarik julai jong ka snem khat khandai spa na nyo ha ka badai bakat jinglong jing ka liet wansaralin wanyang na du dang khna la long ka khna ka batipsi ka bakongo ilaki kini kitpa ka banang ban ipet Burom ilaki jong kimen ipara kimina kimisan ka long ka khna ka basmat ka basting habaro kiliang la ka long aki kam ying kam sem ka trei ka kta ka pu ka dan ka bakini kitpa ni kimen kipara kila binsha ka kongo pat kloi ban le ha ka biya dei pat ka jing pule kaliat wansaralin wanyang anda kala dap saus nem karta kala sedang badlik school ningkong hakal LP school latway tang nang ta ya ka kelas 1 hadu kelas 2 kala pendep na ka KGPC North Higher Secondary School ti sau bat ya ka BA pat kala pendep na ka Nongstoin College Nongstoin ha ka kam Syakri Iwan saralin wanyang nadu bakadang read kala long ka khna ka basmat bat minot bandai chekijinya senglang kalong kanong yakit ya ba ya baro kikam nadu ka jinya seng khna ka jinya seng samla ka jinya seng kenthai hapo ka balang bat kalong ru ka dekhot jong ka standing choir jong ka jinya seng samla jong ka Maurusia district Haka kam shong ka shong man. Haka arta ka ba thosan snem yuan saralin wanyang irawan ra ya ka khubor ka basu ik basu kemen ya ka ying kasem ka kur ka jat ya ka balang ki lok ki jor kham tam ya ublei nong thau nong bu kata ba ilai yo ban pendep ya ka jing ya thok kan tiu kurim ba don Burom jong i bat ubiang ku panong si haka arpu pratarik Desember jom kasnem arhajar arpuar hakpo kabalang Presbyterian pisau hohoj nimla banlen basipor kilia imsok imsan henrei nakino kitau kajing bom yasutu jingmut kilia shong klatno kumba katu kanepor badai haka ar tarik Februari jom kadikasnem arhajar pusau ha kapon reuchiteng baje janmit ba ulu o badum ulawan ban tapia kaying kasem ha ka ba ngimla ban mudur ban pediang ba ulok jongka klem jing isnei klem ka jing yatib lem ulawan ban sim jendap no ia ka jing im jongka Ryngkat ine ikun bakalapun ka ban sakhano sian tang hakime ki khendiat si kane kalong ka history lingkot na kaying kasem jong ilet wan sararlin wanyang kublay sibun
kublai si hajaru nyimpoi perkat bahkan wan ke bakum kan ka jinggia ni kum ki kur ki jat men ki para menak ki bisan milek sala ki jong ki kam hal ki jong ki kam tre kam ta ki kam bela kam sini hendrei adangi yo sneu haka nega por ke pementa ha ki laban ong tang haki sikon ngira aban yo jitip da don kano ke jinggia ka basufi ni ka jinggia ka bas sukumen no ki jinggia ngira aban tip haka por nu baji siten janir jongnu benai ngira sneu bahabang yo sneu naki mobile phone bagi pertipnya kebakum ka dia kam don kibala chu diap kira saya benar kira yap big nomor ki ketit parat ya ka jiu sneu ya ka ni jinja ngasngeu ban ong ba ngai radi mentala haki prapotoliji snem ngampat lap ya ka bakum ka ni jinja Karong ka sin ka banangkong hagaripo. Ni kum ka snong ni penpau ka jing snow si ka jing snow kendir ni wan ban ai ka jing snow lam ya pi kum ka jing kasem haganika por ka bamenta ngasu ong ba na kaliang jing ka snong kendiat sya ya nga pastor ba kum ka snong nila ya syong ka emergen ka kerki abidi ni ka kam te na kalyang jumi ka snong nila penbeng ba akas ni balang kata ka neuterik ka por khatui baji nila penbeng ba ngin penlong ya kata ka jinyat rally ka bahe ya ka ba barok ki Khun snong na di ki khulung khna kat bela Ryngkat kinong syongwai apo dengan kesnong bangin yami pagba angki hamadan apor kharui beji bangin ya rally ban penrem hakabai dei bat ne unong le boman unong le kamsniu ya kaba la siam ye ka jing im pek klem jing le ran bat klem jing septing tukum kesnong ngisap penlong ngisap penrem jur hakabai dei ka kam ti nagliang kesnong ti nga sukwa banong ba hatu resmi kerpat ya ki NGOs kini ki seng bhalang kerpat ru ya MLA banyadan lam har de resmi khnang wakum kini ki jaj jisniu kinum jashu haka imlang kasalang